Me nang ai bor ïa ngi, me nang ïalam lynti ïa ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi ko Jisu, ba ngin dup lah ban mane ïa me. Kumta me ha kane ka por jong ka jingisynei jong me, ïalam lynti ïa ngi baroh. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh, ba ngin dup lah ban ïeit ïa me, ba ngin dup lah ban shaniah ha me Jisu. Ïalam lynti ïa ngi ha kane ka por Jisu, ba ngin dup shaniah tylli tyllan ïa me katba ngi duwai kane ka jingduwai ha kane ka bnai sngi. Ha ka kyrteng U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei pyllait ïa ngi na ka jingma. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh ka jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la shah na ka Mari Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïaid bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta u wan ban bishar kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jingim jong U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jingim jong U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat ka jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat ka jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi. Namar jingshisha shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ki bang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei baïngjunom, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei baïngjunom, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei baïngjunom, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ka Litany jong ka jingisynei jong U Blei, ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ïaroh ïa ka jingshisha jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka dingdujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymlah shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen ba thiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi shaniah ha me ha kane ka sngi Thohdieng, ha kaba ngi puson kumno me la shah shitom bad men pynim ïa ngi. Jisu, namar ba me ïeit thoiñ ïa ngi, namar ba me sngewlem ïa ngi kiba tlot bor, me la kloi ban kit ïa ki pop jong ngi, me la kloi ban kit ïa ki jingtlot jingduna jong ngi. Ha kane ka por ngi wan sa shisien ha khmat jong me, ba men nang shim die pura ïa ngi ba tlot bor. Don kiba pang kiba shitom, don kiba ïam sngewsih, don kiba sngew jynjar, don kiba duk, don ki bym don ki kam ki jam, don kiba sngewkut lad hapdeng jong ngi, don kiba kit ram, don ki bym don jingsuk khyndiat ruh ha ïing ha sem. Jisu, haba ngi peit ha ka jingim jong ngi tang ki jingduna suda, hynrei mem ju ïehnoh ïa ngi marwei. Hapdeng kine ki jinglong jong ngi, Jisu, wan ïarap ïa ngi, wan kyrkhu ïa ngi, wan kdup ïa ngi, wan kyntiew burom ïa ngi, ryngkat bad kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, ryngkat bad kiba pang kiba shitom kiba hapdeng jong ngi, ryngkat bad ki kmie ki kpa, ki mei ki pa ïeit, ryngkat bad ki khyllung ki khynnah baroh. Jisu, ngi wan sha me, kyrkhu ïa ngi, pynsleh ïa ngi, pynkyndit ïa ngi, pynkoit pynkhiah ïa ngi. Katba ngi dang puson ha kane ka ktien, ai bor shuh shuh ïa ngi Jisu, ba ngin ïaineh bad me barabor da kaba kyrmen, da kaba shaniah ha me. Salm 61:4 ter. Ai ngan shong sah ha ki ïing jaiñ jong me shi junom, bad rieh hapoh ka jingïada ki thapniang jong me. A Blei, me la ïohsngew ïa ki jingkular jong nga, To ai ïa nga ka bynta jong kito kiba tieng burom ïa me. To ai ba u Syiem un im tymmen shongpra shongsha. Ai ba ki sngi jingim jong u kin neh pateng la pateng. Ai un shong khet junom ha ka man jong me, ko Blei, da la ka jingïeit sbun katkum ka hok shi kyntien. To ïada, to kdup ïa u. Kumta ngan duwai ïaroh junom ïa ka kyrteng jong me, katba nga pyndep ïa la ki jingkular man la ka sngi. Ko Jisu ba ïeit, me long U Blei uba sngap isynei ïa ngi, uba bat ïa ka jingkular. Katkum kane ka kyntien, khamtam eh na ka bynta kiba tieng burom ïa me. Kine ki hynmen ki para jong ngi, kine ki khun jong me, kine kiba ngeit, ki tieng burom ïa me, ki ngeit skhem ha me, bad ki tip ba me long ka tlang jong ka jingisynei. Bad ki la ap ïa me ha kane ka por, ki la duwai da ka jingngeit ba shitrhem. Wat lada kim lah ban don shimet shimet ha khmat jong me ha kane ka sakramen, ki la pdiang ïa kane ka channel, ïa kane ka media, ban duwai, ban kyntiew ïa ka dohnud ka mynsiem jong ki ha khmat jong me. Jisu ba ïeit, kdup ïa ki. Tah ïa kiba pang kiba shitom hapdeng jong ki. Tah ïa kiba thiah pang jur ha ka jingthiah. Tah ïa kiba thiah ha ki ICU. Pyllait lut ïa kiba don hapdeng ki jingtieng ba bun jait, jingkhuslai ba bun jait. Tah ïa kiba ngop ha ki jingmlien ba sniew kawei hadien kawei pat. Tah ïa ki ïing ki sem bym don jingsuk khyndiat ruh. Tah ïa ki khun ki jong ngi kiba wad ïa ki kam ki jam, kiba pule, kiba ïaleh ïa ki exam. Jisu, ai ba ka jingisynei jong me kan nang sait khuid ïa ngi iwei pa iwei mynta. Ba ngin dup sdang thymmai na wat me ko Jisu. Ba ngin dup long ki jong me, ba me long U Blei uba ïalam lynti ïa ngi. Me long U Syiem uba ri sumar ïa ngi. Ba ngin dup poi sha ka pateng kaba me la kular na ka bynta jong ngi. Ai bor ïa ngi. Ko hynmen ko para, phi kiba pang kiba shitom, duwai naduh ka dohnud. Kane ka long ka khyllipmat ha kaba U Jisu un wan sha phi. Un sngap isynei ïa phi, un ktah ïa phi, un pynkoit ïa phi. Un pynkhlaiñ ïa ki met ka phad ba tlot jong phi. Un pynkhlaiñ ïa ki kjat jong phi bym lah ïeng shuh. Un pynkhlaiñ ïa ki kti kjat jong phi kaba phim lah rah. Un pynkhlaiñ ïa ka met ka phad, un pynkhlaiñ ïa ka thylliej jong phi haba phi thiah stroke bym lah kren. Bad U Jisu un sa pynkhlaiñ ïa phi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 Jisu, pynkoit pynbiang. Pyllait lut ïa ngi ko Jisu na ka jingtrei jingkop baroh. Haba ki nongshun ki wan ïaleh pyrshah ïa ngi. Me long ka jaka ri na ka bynta jong ngi, me long nongpyntngen na ka bynta jong ngi, me long nongpynlait lut na ka bynta jong ngi. Hapdeng ka jingeh baroh ko Jisu, ban ai bor ïa ngi, ban shim pura ïa ngi, ïalam lynti ïa ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ai bor ïa ngi ko Jisu, ai bor ïa ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi katba ngi pynkhreh na ka bynta ka Bible Convention lashai ka sngi. Ngi kyrpad ïa me ba men pynkoit pynbiang ïa kiba pang kiba shitom. Men nang kyrkhu kyrdoh ïa ki hynmen ki para kiba tlot hapdeng jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa lashai ka sngi kam kyrpad. Ba baroh kiba shim bynta online bad kiba wan shim bynta hangne ha jaka kin nang ïohmad ïa ka jingkyrkhu. Pynshlei ïa ngi Jisu. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. junom. Amen. Kane ruh Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.